hadin balanang saki ya kejing nang bon kireu pai ba ki bangat ha kejing pangklam covid khat khandai ha po Ribhoi Distrik kumta bante lakam ya kejing sapryang jong ni ka khlam ha ka district bar ka jala hi borok wei nagalyang ka deputy commissioner jong Ribhoi Distrik kala pembelan sendan ban Khang dam no ya ka ni ka district Naduh ka Tarik Jymmang hadu ka Ribhoi Tarik Jymmang arajar arpuwei haba pentip halor ka ni kejing pemna ka kong RM kurba deputy commissioner ka Ribhoi Distrik kala pentip balahap bansim ya ka ni ka rai hadin balakmi biya ya ka rukom long rukom man ha ka ni ka district ha ka bayade ba ka jing nang kiu jong ka jing pangklam ha po ka ni ka district ha ka bala sakhiru ba ka ni ka district kala nang kiu ki bayo ya ka ni ka jing pangklam katkum ka khaipot hadu menda kasngi ki bayo ya ka ni ka jing pangklam covid khat khandai Ribhoi Distrik kala kiu hadu shispan ru phulai ngut bat ki balaklat no na ka ni ka khlam kala kot sha ka sangun daga jing sokia ka mensem bat ka jing hadin ka jing pakhat ka bayapek ya ka jing kiu kansan jong pin jing dan ki positive case ka district jumi ni la snode ban Khang no shipor kumbalong lang ki district Naduh Tarik Haduh Tarik jong unyu benai banwan bro shipoi ke district kandan ke lockdown ting kan yang kerpai ki pai ba bakin ya ai lang ketika man ke diang bat ni bakin ya trilang na menila ban pen dukut ya kan kecil jong unyu virus balapur ha kan ke district ke jong ni kermen ba baro ki snong kita kin ya trilang bat ni bakin pek bakan nundan kan ke movement si post ni kermen bangilala batte la kami kan ke simpang hin persang dan ada ka kidang ki step kan ni nila ban extend so but dari ya ka ba mentahi ka kenti in si post ni kembali lang siya nang bakan dat kay uniformity